kapur mga dun but peace. You make me feel like nobody, nobody, nobody. Landatip ka daw bagas tang napi. You make me feel like nobody. Tell me what you really want from me. Tell me why you weren't there for me. Hakipor ba nga just know to leave. Pijak na na kansan Piwanta nga kipot at snow dan kam. Rapi man yang api leklet. Yajing yajung api kang kerdem. Gijing yai sha jong nga kishu. Yajing ya shim ya kajin ya. Oh ngam kwa ban tin sat ay. Wat tin aksa yang wat tin aksa. Oh ngam kwa ban shuji ay. Ngam kwa ta lay lay. Oh ba jing ye ha po jong na kin shu shlay. Oh ngam kwa ban shu say. Oh ya jing ye ha pi ngam pele no ay. Man ka por pi shu kin ran. Man ka por pi shu ja kan san. Man ka por pi shu shong ling Shisha menta. Oh ngam so thu ya ka ay ka ba pi kwa. Oh dang stang ban pen iya ka jing ngam. Tang da ki tien pi shu pen ka la khong pong. Pen shy ya nga menta. Oh pi yo i ne van sie pi